This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajing akan at bersyirkai hapadang ke Iran bat Israel kalapoi syakasni bahenreu ha ka babaro artili kiri kila nang penyar shushu yaki kam hiat majung ki ka Iran kalakam bakla Siat deki namding Hypersonic Fattah 1 sha Israel haki wat Siat namding bakadu jongka ha kamiat baladam kataru tang deki kenta Hadien ba Donald Trump President kari United States uladawa bakari Iran ka deiban Pyndem klembu kendon Donald Trump ulong baka United States kam dan bentah ka jing terbom ka Israel hinray umaham ya ka Iran baka jing yasha kalastang bah. Kijat ya pom ka Israel kila Kyrwoh ya kijaka hanong ba teran jong kari Iran ha ka por step senya Hadien ka jing maham lupa ha ki rinsan social media na ka bentah ki nong shong na district khat paraban pen. Kila patay kubor na Iran kila ong baka Israel ka terbom ya ka university ka badan jing day bat ka Revolutionary Guards kari Iran ha ki bentah mingi ka nong ba teran. Kishipa Israel ki penpau ba yaki namdeng ki bala Siat na Iran haki arkenta ba ningkong jong ka step pratarek ujeliu araja apusan bat ki jing bethai la yo snow haki soin kan nong ba teleview shushu lo ong ba ki Iran ka don shibon ki namdeng ballistic ha Middle East bat lakadawru ba ki Iran ko ong ba ki namdeng ballistic ki dei ki bukongsan bat ki bala ban pinjam khanap ya ka Israel United States bat ki wei bat kiri Habatien pej bahagi ki sharp ka sharp plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya